To nakaliang kajongi mentaka seni ki bakentup ya ki laiken hon. Nakaliang jong ka New Trap Women Welfare and Development Organization nang tinapo Jaintia. Nakaliang jong ka New Trap Border Dispute and Redressal Forum. But nakaliang jong ka Khanam Studio Wing. Ilawan ay kami ka join presentation representation hakti jong CM. Nakabenta ba ng menpoy kini kisi siya menteri rang bado jong ka sarkar India, siya menteri kampoyeng sarkar India, siya menteri rang bado jong ka sarkar jela. Halor kamat jong kani ka kamput kamsam jong jela ka jongi. Kani ka sithi bang ila pha menta ka sni ki jing tho ki jing tar kilong kham benya ba sapang ka wei na ka dollarship ka lapang nang pelut berka reliang kiba lajak no na kamap jong ni ka slaperthei namar ba wat ka sarkar Assam ru ka klem kuntup ya kini ka jaka hak Assam ka Meghalaya ka jaka ko bagla batai mentan nadu kisnem ki baladam nadu ka khatsan spa edi ladon ke jingtho jingtar ki bakhlang ki bakru sai kedar ba kini ka jaka ka bah apo blok 1 ki dei ki dekhot met jong ka jela ka jong ka Meghalaya but kadon kaji kini yang ni kajaka nakapor sikapor bat hadin ba ka sarkar India kayo ya kajing lailu nakakti jong ki pareng kadon kajing sarwe jong ki minister ka kapor ya kini ka jaka ka ban ha ka ban kentup ya ka kasi Jaintia Autonomous District Council hande ha ka tu kapor ki minister ki bala lej ban sarwe yang ni upur usam kila pengat no ya kini ka dollarship juga lapang nong pelut ban ka pangam raliang sya kanot kacar Karbi District Council nadu ni kasnihi sibun ke jingto jingtar la penpoi sya kami jong ka sarkar Assam hotu kapor ban sya ka sarkar Pedengru nomor ya kani ka jing pengat jubor ya kani ka jaka siapo ka not kacar an Karbi District Council kabang ikot minta Karbi Anglong kalong bean klaim dak njok ti ni ginong song sinong jong ko han bad hador gini jing tho jing tar nakaliang jong ka sarkar jela juga Assam to por gla abu ka survey committee bad la batha ya UCM jong ka khasi Jaintia Autonomous District Council bad UCM jong ka not kachar ya kani ka rai hadu menta menne klaim pat pentrikam bagi sutu syai kedar lembaga jingtok jingtar kimam berok kiba don ba kani keditang kajing bom don kata kamon ke bajuat kamon ke basisha kamon ke baskem na kilang ki bor sarkar ba kin simno ikini ki jaka ki di hok ki jongi na ta kadau na kilang ke jongi ngi la tho ya kani ke sting la batai ki ka detail story sya Amit Shah Union Home Minister jongi ban position is Shillong la syai walang imla bani kendo andai lembaga ni sting la tho ben paben ya borok kijing ja jong kani ga jaka ban ila kerpan ban penurlong no ya kani ga rai jong ko survey ka bala along nado khat khandai spa san punio ban penpoi no ya kini ki jaka borok sya po upur usam jong ka Meghalaya kadai tangkat tahi kam don chu ai ru ban le ban ngi khmil enti ba mentah genti kini ki area kini ki jaka ki bunah po blok 1 ki ba kentup ka jing jenjar ka jongki kala jur ba nata ka daw ngi kerpat ya kini sarkar ko mentah khamtam bagi i mentah baka sarkar India kala penbi ya ka tu ka rai ka notification bakan penbet no ya ka jing ya kaja kamput kamsam swaban rakhi ya ka jing dap nyu pusan snem of independence ban khbi lenti ya ki jakar ki kwa ngila jing tho lang ban penbet lang ladai ki kat kum record hi ngidon khat artli ki disputed area hapling Assam ka Meghalaya ti ya borok ini jakar kelenti ki dak lenti ke badai ki ba dehok ki jongi ki dei ban poi hi supok ka jela Meghalaya nomor ki nok sinong hang tu dan kita inhabitant ki dei ki perdok pastam ki khasi penar ki jongi tengi kermet ma nakaliang jong chief minister sumkhya ka ni unrai ka ni supok ka mi jong home minister jong ka sarkar Pedeng bat sakami jong menteri rang bado jong ka sarkar Assam kadika himahi lapang nong pelun hadin ba
ngiyo no ya ka independence naka kti jongki pareng bakaja hari nado kat sanspa idi badang don dang sincar kisim kani ka doloi shebi kadang ha purahi hapok jela Meghalaya hende dei hadin bangiyo ya ka jinglai lut nak kti jongki pareng hadin katu ki minister hatu apor ki haban survey padai ya ki jaka puta hapo ke jala Asam bakentup lang ka Meghalaya ka ba dai menta bakin penwandur no ya ka khasi Jaintia Autonomous District Council ya kata kipur usam juga khasi Jaintia Autonomous District Council bad dei hakani kapor ba ya kani ka jaka la kentat no bad la ong bakani ka jaka ka dei ka hap apo upur usam jongka North Kachar Hills ka North Kachar Karbi District Council. Bat kadawi kadai marba lagi kentum. Karukom sincar khadar lesi kan bakal akan pun kelumar jingbut. Ya ke sorkar Asam hoto kapor. Datang bansuk kata ka administration jongki kila isu pengano yang ni kajaka siapo ka Karbi ke bagi ong menta. Bat kani kala long kajingle klem kajingtip kajingman jong kinong song sinong jong kitu ki bebun teligi sinong ki basa ang tu. Bat hadu menta nado kendai spat san punyo. Hadu menta kajing dawa ban wanra no ikni jaka ku badi hok siapa ka Meghalaya kadang yai beteng bat ni kermen ba menta kan di kani kajing dawa kan urlong lemba kajing tristem jong menteri kidon stang kerteng kidon stang kidak kisin bagi ni kidai ki jaka bala jusa teng ki breu Henry Kimpansi kira phenno ngini ki sinong namar kajing sya ban beng kajing sya berngam kajing sya leben hadu kata na kajing ting kila phenno se ki jong ki sinong ki ba pramarjan te kumbakalong hi kini kisinong kidang don wat lada kim dei su kita ki inhabited village kumakalong menta hindi kidang dei pada ki khotmet jongka jela ka jongi nata kadau haki jingtho bingila tho kalong sai kedar ba bin pa bin nak menta ka jingtip jong menteri rang bakdo jongka sorkar jela ka jongi